ai khublei nem ta jong phi baro ki parlok ki ba pej bat ki ba snap ai ngu yu blei bo wal ai ngi kene ka jing im bang nyo pat sa shi sen ba snap ye ktin jong u ai ngu bo ai ngi ka jing im ka ba ngi yo ban perkhat senyas ngi ya ke bang ide ban le ka bo utrai ukwa angi bangin im ka ktin jong u blei ha kene ka sngi ka ba menta ka bang ni pej ka dei na kitab jong mika kalnong ka ban riu kad khot ka ba pra bat ka ktin jong blei ka ba nginyo ban ya kren hang ni sngi ba menta ka phang jong ka kalong utrai uat ayu na me utrai uat ayu na me bat kadai yang abat phiru parlok bangin perkhat in pusan pha utrai uat ayu nangi man ka sngi im man ka perthai ngidin perkhat hatu utrai uat ayu nangi ya ka bangi le ya ka bangi kren ya ka bangi perkhat ka jingi de jingi bar u ka jingi de jingi bar ki para brio ki para marjan jingi utrai uat ayu nangi ka ktin jong blai na kitab jong mika kalnong ka ba riu kad khot ba pra ka ong ula pani hame ko brio ke ka ba bha te utrai uat ayu na me ndai tang ban le hok bat ban i ya ka jing isnai bat ban yat le rit bat ublei jong me umika abu utho ya kane utho chai khon Israel kibla sapriang hakeleng ki jaka bar khajin sanchar jong u Jotham u Ahas bar u Hezekiah ka ktin jong utrai kawan ha umika bar bo utho ini kentin utho yakni khon Israel kibadan ha Samaria bar kibadan ha Jerusalem nomor bon ka jingim jong ki ka bakila iman kasngi kala persusi ya ublai bat umika utho ikine ba utrai uat ayu naki bar bo utho ya kane upen kan mau ki spang ka jingi jong ublai utho ban ai ki ya ka warning nomor ba ka jing bishar jong ublai kan wan naki hakano kano kasngi baldangi pej ya kane kitab borok kawai kapan iro haki bakut jong kini kelanong ki balengkot ki badan nyau teli kelanong kapan iro ya kajing ki jong utrai ya bo iPad ka jing kermen namar ba ka prophecy kan wan syapang ka jingwan jong Mesaya ka perthai bar uni Mesaya uban wan ude ujisu ken uban ai ka jing kermen ha ka jing im jong ki bar kene ka juk ka jing kermen nda ka banta jingiro parlok bas ngap ya tin jong belai kene ka por banta ka juk ka jing kermen wala ngai tip ba ka jing bishar kan wan ha ka wai kasngi nda ka jing kermen kan wan bakat bang ring im minang ring mensim ngidang ya sngoy ya tin jong belai nasiba menta ka juk ka jing kermen kan long ya phi ba denga bakat bang ring don ka por ngilak ban phai shu ban kala bamut ban ai tipat ya ka jing im ha u bari ka kitab jong umika ka kren ha kini khon Israel bat ka kren hanga phiru kini kibri ki ba im ha kisngi jong umika ki klampan pau shisha ya kata ka jing le hok ba ke de ban le ha ka jing de jong ki para briu bat ha ka jing de jong ki bat ublai bat umika utho ya kane khanang bakin don ka jing de ka bajan bat u baru bat kibrio nomor ba kentin ka ba ong ne ha ka ne kal nong bat ka khot ulapan i hame ko brio ke ka ba bha ti utrai uat ayu na me henry tang ban le hok kata ka banengkong bat ban i je ka jing isnei kata ka ba ar bat ban yat le rit bat ublei jong me kata ka balai haba umika ong gini kentin ngisu thu bakini ke sngi ke ba umika kawan ka tin jong utrai ha umika kidan kibru ki ba khlam le hok kidan kibru ki ba khlam ban iya ka jing isnai kidan kibru ro ki ba yat sarong kimdan ka jing le eret baru blei jong ki baru umika utho ikne kentin ban pen kan mau
ya kini ki Israel bat ki Juda kata kapor ulapan i hame ko breu utrai uat ayu name haba umika utho ini kentin kapan i ba kane kadai ka hukum ka boleh ula ayaki amar ulapan i ketin jong boleh ko ulapan i kamdan ke ke ba kabari ke ba kini kibrui ken ongpat kini kun Israel ken ongpat ublei ukhlam hikayengi ya kene kam kum tangi la ban lek kat bangimon namar ba umika ulong ka ketinjung ublei ka bawan hau ulapan i hame ko breu ke babha kamut ba kimdan daw isu ban ong ba ublei ukhlam pan i hangi spang kene kam ngila ban lek kat bangimon ulapan i hame ko breu ke babha ka hukum ublei hi kadap tang da kijing yalam nanti ban betin nanti yaki nado kapor bakimi na Egypt ublei ula ai haki hakari klau Sinai ya ka hukum baki di ban bot ban yat ka ketin ublei na kitab Deuteronomy kalnong ka bashipo ka khot ka bakat ar ko ong mentate ko Israel utrai wa ublei jong me ukwa ayu na me tang bamen shepting yu utrai wa ublei jong me bat men ya kilanti jong bat men i je bat men shakri yu utrai wa ublei jong me da ka donot jong me baro bat dala ka men sem baro kata hukum ka ba ublei ula ai bakin shepting yu kin i je la ka donot baro bat ka men sem baro bat kata ka ju kadai yanga bat ya piru kum jo umika open i hang ne hakipor ki jong ki bru kli da engan wan akmat jong utrai bo ble jonga da engan wan bandam akmat jong bakri tamme ngan wan akmat jong da kijing aingu thang ngan wan akmat jong daki khon masi ki basisnam utrai ursngau bha ki hajar ki langbor shenrang lan ki shipho hajar ki wa umpnyang ngan ai ye ubala khan kong jonga namar ka jing palat jonga ye usok kamet jonga namar ka pop kamen sim jonga kita gadi kentin ki baki kila kran ngan ai ayu bangan wan kemajung utrai bad umika uai kini jubapat ulapan i hame ko breu ke babha ti utrai uat ayu name umika uya tho thik yeni khun Israel ya ke ba utrai ukwa ayu naki ka ktin chung blai haba ko ong utrai uat ayu nangi utrai uat ayu na phi kadai ka ba ublai uat ya ka ba shapo chungi hot ngilai shakajing seng ngi ngap ki khubor ngirwai ngiduai kata kare kamram jungi bat utrai uat ikibenta ba shapo jungi ngi pendap i kamaman kasngi ngi pendap i kambalang ki kamniam ki jungi ngi de banit irade utrai uat ayu pat nangi uat ayu nangi ki Israel kat bala ki ale ban pendap nya kini ki kam bakentang ki jingknya ha ki tempel ki pendap ki man kasngi yo kadai kane ki ong kabala ban persubha yu blai yo kadai kane kaba nginilek kat bala ban ai ki jingknya penyesuk hau blai jungi ban ai ya kata ka jing persubha hau ngiru ngilek ya kata ngilek si kecing seng ngirwa ngiduai bat kata kadai babha ngi pendap i kam niam ngi pendap i kam ki balang jungi man kasngi bat kata kadai ka bau blai uat nangi Henry kadang don shushu kampat biang ban shu jing seng kampat biang ban shu pendap i kam lagi balang jungi kadang don shushu ka bau blai uat nangi jingknya hagitu ki por i kimrat bat kasnam jongki kamla shu ban sat ki pop jongki
namar bon ki basule tamat pendap rokom kaduna juki ka jengai na ublay ndai ki pendapat ikam niam ku jongki ya ka tempel bat dalai leiro adang ki perkat ba kadengi ru mentah inga ba dipi ba kejing pendap jungi ikam niam baman kasngi kamla bat shimno ya ka jing ya dei jongi kajing ko ngo jongi ha ublay bat kajing len la de jongi bat u ki kam ki bas pau sabar ki jongi kimla ban shim ya ka jing ya dei ka bah po jongi bat ublay ukwa ban yangi ban persu bahai ublay ukwa ya ka jing ko ban persu bahai kabangin ako ngu sisha ya ketin jong upol utho sakinong rom kalnong ka bakar ar kadakot ka ban kong ter bo ublay ukwa bangin IT ya kimet ki jongi balong kita ke jingknya kiba ke jingknya upol utho sakinong rom hakal nong ka bakar ar kadakot ka ban kong ter ba ukwa engi bangin IT ikimet ki jongi balong kita ke jingknya kiba pensubhai kita ke jingknya kiba kiba pensubhai bat bangin le kumta kadayengi ban IT ke dot not jongi ban IT ya kamon ke jongi ha ublay bangin apen mi shisha ya kita ki sok jong man sim bangin apen pau bangin da I shisha yu ublay bangin apen pau bangin le kot kum kamon ke jong hakipor ni khon Israel kajingknya kalong da kasnam jo kimrat banai kajingknya penyesuk bad ublay jongki ngiak ngisi bementa ngimnar kam shui kita merka snam jo Chris ubalong ukhon lang brot baklem tho bria kala sat kho yengi bari ki pop ki jongi bat adangi perkhat bha ke bangin le bangin ai ho blay jongi utrai uat ayu nangi adangi perkhat bha ba ha ka jinglong do jongi ka jinglong pop jongi ngimdan ni te ha kama jong blay ban ai ngimdan ni namar mau ula shimno ya ka jinglong pop jongi baro ula sat khoj bat kamdan shu kono ka ba ngin ong bangin ai kaliang ho blay ngimla bat ki kamba bha jungi ngila ban kali hato kini kamba bha jungi pat kiba ngile kila anem balong kata kaba pensu bha ngila anem ban pen ba kini kamba bha jungi kin pen yo ka jing pen em anong yepi bagi kamba bha jungi klem Chris kinamla ban ai ka jing pen em jungi nangkong mga bat mapi ngidi banyo saya Chris nang tangin sa ai ya kita ke jing kiba bha kiba perso bha ya upol utho sakinong rom kalong ka baar ka dekat ka banyo bagito kiba wat ika buram ya ka jinglong buram bat ya ka jing bom yap un ai ka jing bom jukut kito kiba yai ne minot ha ka jing le ba bha kiba sliang ya kata keburam ublay un ai haki ya ka jing bom jukut upol uklam ong pat ba ubriu un yo ya ka jing pen em dakini ki jing le ba bha dakini kam bha ki jongi ki kam ba bha jongi kimi anda habangila pedang ya Chris ki kam ba bha jongi kimi anda haba ngingila persubha ya nginam yo ka jing pen em dake bangi imbha kabeneng kalentisha beneng kamdei kamba bahajungi namar tang ma uhi balong kalenti kacing em bat kacing shisha tang ujisu bat nda habang ela pediang yu ujisu ngidan kajingkit kli bat kata kajingkit kli kalong kajingkit jingi para brio ki kamba bha kimi kajingkit kli kidan
ndah habang la pedang ya Jesu. Bat ndah habang la pedang ya Jesu. Utrai ukwa ayu nangi. Tak tinjong boleh ka Mika wong. Utrai wat ayu name. Kada yang taken. Kaba ngi kibala pedang ya Jesu yang perkat. Lengkong kadai kaba ngin jan bat haki por baro. Utrai ukwa ya kajinge dai kaba jan. Bat nga bat pi. Kaba ngin da sliang ya ngin da wat ya haki por baro. Baru kumju kaba ngin dan kajinge dai kaba ngin da sung thu shisha ya kador jong kajinge ki jong Abu Mika utho igni kentin. Banong ulapan hame ko brio. Kaya ka babha. Ti utrai wat ayu na me. Henry tang baman le hok. Kata kadai ka banangkong. Kabang ini pej. Hang ni kapor bamata. Ban le hok. Utrai wat ayu na me. Rei tang baman le hok. Kanai ka jing le hok. Katau ya ka jingi de jingi. Bat ki para brio. Marman ka sngi. Ngi bat ki para brio ki ba. Ngi ya yang bat ki para marjan ngi keren. Nang ta ki kam ki bangi tre. Min haban le hok. Kajing keren ngi haban le hok. Kajing harap jungi yuwe. Ngi ban le hok ka kata ka benta. Ngim de bandan kono kabari kabasniu kabangin perkat. Ilo para marjan. Ngi de ban le hok. Ban le hok. Bat ki para brio, bat ki para marjan jungi. Kata kadai keba pediang hun Hak maju blai. Ban ya kinu ki jingknya ki bangi ngelak ban ai man kasngi. Bangin le hok. Iki para brio. Ban yarap iki kalong ke bangin le hok yu blai ken. Kalong ke bangin le hak blai ru kumju. Uji suhi. Haba uwana ke pertai. Wika yangi. Bangin yo try wa blay jungi da kadono jungi baro bangin yo blay jungi da kamen sim jungi baro bada ka jingmut baro bada din kata ka babot kolong bangin yo paramarjan ko bayla de kata ka thau ka ba gidi bale hokken nalor bangin yo blay nalor bangin shakri yo ngidi ban ni paramarjan ro bad ban kadai uwe ni sok jo mensim. Bada bangi ngilai hok namar kacing kam perkat tangi lade ada ka perkat ro ya wane uwe yu para marjan jungi bat di pelok para jor jungi balai umika utho ini kentin abu ong Henry tang ban lai hok nabal rangi pule ya kalne kalong ka baar bat kalong ka balai bon jing sniu kiba kini ki kon Israel klale ki perkat i ka basniu ki tu i ki jong ki wei ki ikwan i kalang kha jong ki wei nang ta ki snam ki isi i ka babha ki penroy i ki jing sniu nang ta shu ki pen bakla i ka babha kadan kajing peniap kadan ka corruption hai por jung Mika kadan ru ka bribe kidan kinong tray kidan kilang do kiba tray nak benta kanong kwa banyo ikitengka kamdan kajing le hok bat nakta ka daw Mika wong tang ban le hok utrai wat ayu name utrai wat ayu na ikon Israel tang ban le hok markini jisni babon Mika utho ini kentin kabawan na utrai no tang ban le hok ublay jungi uday ublay bahok baru isi ya kino kibalong persya ya kahok bat ukwa ay ngiru ban le ya kahok ka jong kabangi ngimla ban kamay kabangi ngimla ban yo di krenti jungi Henry kade bangin panbor na ublay bangin magahok hakakam ka bangi tre habang bishar ngimla ban bishar da kaba ngi nyaw shiliang khmat ngimla ban yasha yu bakraw
bangin leben ye kibaret ngihab bandan ya kaman sem kajing shisha kabak tin jong ublai hi ke hikai yangi lebetikas kat kendail nong kad khat bakat san bahaka hok ngide ban ai ya kajing bishar kababha yu para marjan jongi nang ta kabenta kabaar kaba umika uong utrai uat ayu na me uat ayu na phi badanga henry tang ban lai hok kata ka banangkong bat kabaar ban i ya kajing isnai kadai kabangi ngide ban i shakiwai kisok jo mensim kalong kajing kajing sebon bat kajing baha kajing kamdai kabangi tengelade aba kisok jo mensim kisan hangi ngin su thu ye kata kamdai kabangi nginda yakon da kajing la jingi henry kisan anda habang ladon yo mensim jo utrai po jingi bat kanan kajing sebon kajing baha bat aba kajing sebon kadan hangi kadan kajing isnai kiwai ngirap diki batalat ngirap yaki baduna ngirap diki paramarjan bar ki polok jungi kadai kajing sebon bar kajing bha kabadan hangi utrai uat ayu name utrai uat ayu nanga bat api uat ya katakan kebangin ya jing isnai umika hi upan hagal nekal nong kebanyaw kerakot keba kapra halu arpau ba ublay uday uba syams mubha hakajing isnai uday ublay uba syams mubha kajing isnai yang abat pinangkong namar bu ulah pa ya ukon jong uba marway ujisu banwan pen mengi kadan kajing isnai utip bangingin sasya hakajing bishar kebakrau ba anrai pen ram namar kipop ke jongi namar ublay jongi umbat ya kajing bitar junam henry ya kajing isnai upan ya kajing isnai hangi da ka bau pa al jo khon mamarwai ma pen yangi ne hip hop jongi banginam sya rai pen ram maksi jing bishar henry ba anyo pa pen yangi bat kene kede ka jo kajing isnai ka bangi ngiri pen kiwai kede ka jo kajing isnai bangini rap kiwai nikan ma kumna bu jisu ubsa iksan hajar berkata kede ka jo nak bentar jungi kampat kot ngide ban lek baha ngide ban rap kiwai ujisu haba wana ka pertai uhikai yak senran jung bari kipat ba barok ki basngau wong tolong phi ki ba isnai kumba ukupa jung phi tolong ba isnai bar ujisu haba wana ka pertai upen da kita kikam ki jong ba uyarap bi bapang upen kya yaki u isnai yaki bahasa iben uyarap yaki nang pop bat kedai kaju nak bentar jengir kumju bangin yaki wai ngimdai ban nyoben yo batrap da ka jingai ngimdai ban nyoben yo baduna da ka yo kakot ngire ban yarap amar kata kedai ka ba ublai un syamsu bahangi utrai uat ayu nanga pa napi henry bangin ya kajing isnai kumba ujisu wana ka bertai ban pendep ikene kam habu hikai tolong pi ki ba isnai kumba ukupa jung pi ulong ba isnai katang lak ban syam naka gospel jung Lukas kalang ban riu ka khot balai pon riu hikai ki yangi hanek por ba mantaru bangim dei tamat pendep ikam jungi ban ban lesya kajing iseng kata karek babha henry ini ban iru da kabangi ko ngu ya ketin jong ban ya kajing isnai namar kadai kataken ka ba utrai uat nanga banapi nang ta ka benta ka balai utrai uat ayu name umika wang ban yat le rit bar ublay jong me kata kadai ka benta balai ban yat le rit bar ublay jong me utrai uat ayu nanga bar na piru hakane ka por mata tang pengin yat le rit bar utrai wa ublay jongi balai umika u ong ini kentin ban yat le rit namal langi pule ya kini ki nyau lenong ki ba umika utho
kadan kajing le sneo karon kajing sarong karon kajing bishar bomhok jong kini ki Israel ki balong kajat benri ko bau blai ula jit bat umika utho ini kenten bagan wan kajing bishar ki lada kimiat le ret baru blai jong ki baniat le ret kadai ka bau ujisu ula hikai na kebenta jongi kane kadai ka benta jong kajing snoret pi ujisu haba wan ka perthai uwan ka kadur jong ubreo udai ublai ya uba ka beneng kalong ka jong u ka khandeu kalong ka jong u baro ri uwana ka perthai kum ubreo kum manga ma phi bar upan i ya gane ka wai kalanti bar kata kalong ka jing snoret ngiru na kata ka daw ngide bandan ka jing snoret bar ka jing snoret jongi ka de banwan na ublai namar la sekan danro ka jing snoret ka ba arsap ka jing snoret ka ba le man le ni barabor ngide bandan ka jing snoret ka ba ublai udan kat bat ni niat bat u hakata ka jing snoret kan ujisu ubalong ublai ukhon jong ublai uwana ka perthai ban syakri ban yo syakri bat bala ban perkhat ba une usim jong kisim utrai jong kitrai unwana ka perthai ban dem hakijat jong senran ban sat ki kijat jong ki kata ka wai kadai ka wai na kidak jong ka jing snoret ka ba ujisu ban i ban sat ki kijat jong ki senran jong u pan i ka jing snoret ban ya snoret bar ublai jongi kadai ka ba ngidi banwat ya bat nang ta ngidi ban pan i ya kata ka jing snoret haki paramarjan jongi haki porlok jongi la ka kam ayu ka bangingi tre la kerdan ayu ka bangingi dan ladangim dan ka jing snoret ngin long persya ya ublai ladangim dan ka jing snoret kamantoy ka kerdan jongi kamantoy ka ka bangingi dan halade kamantoy kata ka jing dan jing em jongi ladangim dan ka jing snoret kamantoy ka kerdan jongi ha ka pertai namar ka de kita ka benta ka bau blai uat nanga pat napi ya ka jing snoret ban ban yat le eret baru blai jongi ujisu ha bau dan ka pertai kat bak senran kina kran barang wei bakan kam uban kam kraw ha ki hima jong ushim i wei khna bat ubu apdeng jongki bat uhikai ki umathias kar pral nong kar basau baru ong ba uno ba snoret ba leret kum uwei ni khna uta ulong ba kraw tam ki ma ki beneng kat bangi dang donang na perthai ka banta ka bangi ngi ban le kolong bangin snoret kajing snoret kam de ka bangi pen po ela de henrai kadai ke ba ngin burami ki wei ngin pen i ya ka jing ya ki wei la ba kraw la ubaret kadai kamram jungi ban buram ban le ret ban yat le ret baru blai jungi ba pen pau ban yat le ret bar ki breuro kini ki de ki lai teli ki ba umika ukran ha kitab jung haba uhikai bar utho ukran hai kon Israel bar kadai kaju yanga bade phir komjo aktin jung blai ko ong ulapan i hame ko brio utrai wat ayu name henry tang ban le hok ban i jing isnai bar ban yat le rit baru blai jome kini lai teli ka bangi ri ban perkhat hagane ka por banta abangi osno ya aktin jung ka kitab jung mika kadap da kajing maham syapang kajing wan jong kajing penjat ya ke Jerusalem baru kemju kajing bishar ke banwan haki khoni Israel badangi pule susu ki bentai bakado kadan ru kajing kermen kapa ajing kermen yaki balada ki kala ke bamot une usim umesaya unwan une umesaya unwan bon khai Bethlehem Judea nak negal nong kebesan kat ke baar ngilai
ya celebrate ini Christmas bat ka tin jong ublay kumbalay tu lupa kelapendap ika boni umesia unwan nak bertai bat ulawan bat une umesaya hakane kitab jumika layatu ba unong elam jongki ulang mau ubaniya chakmat jongki tungin perkat ngeniet ilade ublay ukwa ayu nangaban api ublay uwat ayu nangaban api perlok hatu kini kilai teli kimat kibang ilai keren ngina le nem kumba tinjung ublay kadawan ta jungi ngina le hok nem barki para brio jungi ngina le hok nem baru ublay jungi hatu ngilai i nem jaga jing isnai balpen i shakiway nangta hatu ngila yad le rit nem ngilong nem ki bas ngorit ne yo ngisno kraw ngisno sarong ai bakini ki lai teli ki benta ki bangila kren na kitab jung mika kalong ka ban riu kor bapra kalong ka jingkai na ka benta jungi bawala ka perthai kaniat ken riang rengi ki bala priang yo kres ngidi baniat ha kata kelanti ka ba ulai kai na ka benta jungi utrai uwat ayu nengi tam ngin le hok ngin e jing isnai bar niat le ret baru blay jungi kajing syakri jungi yo blay klam e yo brio klam la hok ki para marjan klam pan e kajing isnai ki para brio klam long ki bas ngorit kalong kumba syakri yo blay tang dakado tang ka bapawa sabar hari kemensim kalong kebayap ngim dan e po jungi bat kata kalong ka bersosi yo blay kamanto yangi ngin syakri tang yo blay ladai ki para marjan jungi iki para brio ngimdan kajing e ngimdan kajing le hok ngimdan kajing isen e ngimdan kajing sngorit bat kadawa nangi kaktin jung blay kadawa nangi bangin le ya kata ka benta bangin pendap ya ke ka ba kaktin jung blay na kitab jung mika katho hangi bat hanga bat api hakane ka por bamenta haka perthai ka bam le hok tungin long mangat mapi ki ba le hok haka perthai ka bam don jing isnai niki we ai ba mangat mapi ngin pen i tak jing isnai haba ka perthai ki hikai ban le sarong ban le kraw ban le meng ban pet po ai ki we tungin long mangi bas ngoret ngin pen i ya kata syaki para brio badabangi pen i kumta ya kana kalanti ka ba ublay hikai ngi ki we kini i barkin aingu ya ublay ubangi syakri da ka bangi pen i ya ka jing le hok jongi ya ka jing e jing isen e jongi ki we ya ka jing sngorit jongi ya ka jing le rit jongi ki we kini i barkin bot lang ya kata kalanti ka bangi ngi ya namar ba ka kalanti ka ba ublay hi ulai hikai ngi lamba ka tin jungo bangin ya tingin ayo snow ya kani ki lai teli ki benta ki ba tin jung ublay ka keren na umika bo try uat ayu nanga ban api tungin pendap ya kini daga bangin iman kasngi ban le hok ban pen iya kajing isen e jungi shikway bat yat le rit baru blay jungi tungin duwai ba boleh ai boring apa api bangin pendap ya ka eka ba ketin jung blay kadawa na ka benta jungi traji subakadar ngaingu ya ka jingalam ti jome ko try ba mem shim ino haman kasngi man ka por ka bangiyat bat meken jisu mi pen i hangi ya ka eka bangi de ban le mina pen i hangi ya ka eka bangi de ban kran bat try ai bor engi baro ki ba pule ki bar ki basngap ya na ketin jome ko try jisu bi ja bangin pen i ya ka hok ngin le hok ngin yat daka lenti ke ba me menyalam nak benta jangi baru kumju try ngin pen i ya jing sen e shiki para marjan ke para brio jangi ngin yat le red khmat jongme ngin yat le red khmat jangi para brio kumju ji subakadar but I bor ba kane ka jing im jangi kalong bangin im pen subhaya me bat ngiyat kumju pen subha khmat jing ke brio kumju try ji subakadar but I bor bakat barang yat ji sngikin ko try
ngin persu bahaya me ngin kenjo syakata ka thong ka ba me kwa na ka banta jongi bar ka buai no ai ba ka jing e ka jong Jesus Christ ka jing ba jong blebo ka pa lam ka jing slok jong sim ba khot ai ka ni ki lai hawai blai ki long kat na ka banta jong ilang baro bangin yat da ka jing lam jong ka tin jong me kan Jesus na do banta shu bam jukot amen. Jing kabla bats kem ya ngabre lut la men sim hami nga ai tino na du menta banga shleida jing i jong me bangan kam dam kam ha jing shan ubla pencaya ngan bu tang ya jing shai jong me Shisha Banting Shan Ha Jing Shai Jong Me Ngan Kam Pernai Kam Ba Jing Kwen Bawat Ha Jing Jin Jan Kentiu ya ngam nu berkat ban pai nami ngabre buram pertei tala jing in bahkan pernah hame jing Junom kin long jong me ngan